Hello guys, saya Sen par priang burung fisya kane ka channel ka jonga te mangai ma che sport bank te ha kane ka por nga kwa ban kan shpang ko wei ka benta ka ba kong san ne ba balei babun ba ki breu ki IT no haswa bakin poi she ka jing job lada phiru phidon kum kane ka jing e sngau ba pe ya kane ka video hado bakan kut te lada kane ka video ka I mean sim ya phi sngau ba subscribe ba like và share sa ki paralog jong pi ya kane ka channel ka jonga ya kane ka video blai si bon kadau ka banang kong bangi kwa ya ka jing job kloi hanrei ka jing im omdon kalanti ka basuk ka jing job ka wan haden ka jing tri tom ka jing minot jongi banle ya ka kam ka ba arpat wat ai kikin kibriu kin pensange ya pi kibriu kin kren hanrei kin om yo I ya ka jing tri tom jong pi ba dei tama pi hi batip ya ka jing anut jong pi bat ya ka thong jong pi manu ba job menta ulas dang na ka barit omdon manu bala janai nadu ka sngi ka banang kong ka jing ya pher hapdeng uba job bat uba rem uba la job shem la IT wat IT namar ka jing e jong pi ka jing e menta kala banlong ka jing job jong pi ka bala shai te lada kane ka video ka I mean sim ya pi sngau ba subscribe ba like ba share sa ki paralog jong pi ya kane ka channel ka jonga ya kane ka video kublai si bon